Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka St. Joseph Church Mawkhar Parish ha kasi Jubilee kala Plie perda ya kajing rakhe kajing sedang jong kajing dap hinyo san snem lane ka platinum Jubilee jong ka da ka bakintiu ya ka lama Jubilee da Parish priest u Father Dio yaubor ha kajing dan ringkat tang u Reverend Father Bensar Khasati bat u Reverend Father Paulus Palamatam ki assistant parish priest haringkat ki basha khot ngobha bat baro ki nongkit kam jong ka parish pastoral council bat ki dikhot ki Jubilee committee ba pher kani ka jing sedang ya kani ka jing rakhe ka balong baro shisnem bat kan kot ha ka khat nyo trek ukala lingkot arja ra phunyo hadin ka jing Plie ya usnem Jubilee lapen bot da ka mas bekhot bala pin bentahi da parish priest u Father Leo yaubor habasning bakentu Reverend Father Leo ulaong bakani kasni bat kisni banwan kindai kisni aingu usnem ban phaidien ya kapor bas danghi ya ka parish ha usnem 6000 khandai spasan phuwei ulaong bakum ki pa leunget kani kapateng dei ban sngongu ya kilingdo menchwa haba Plie ya kani ka parish ulapen kenmau ba ulet Reverend Father Constantine Vendrame ulalong unang machra ban thiet kajaka jong u Kiran Pal, ubade u Khar Bengali. Ulaong ba u Father Vendrame ulayaisha ya ki babun ki jing persha bat bun ki jing e balamat na do kapateng ka bahinyo pusan snem bamenshwa ha ka ba kila im ha ka jinget ka bashit rehem. Ulay thu banadin u Reverend Father Vendrame ki weiru ki lingdo ki babateng ya ka kam shakri blay kilamat bun ki jing e kila yaisha kila len na di bat IT na dong shadong ban Plie ya ka ni ka parish hajan ka yodo. Ulaken tu ya ki pat riunget baha uni usnem Jubilee don kampan penklan ya ka jinget ban sngotra ya ka balang ulapen pau ka jing songu ya baro ki balano sinyang nadu basdang ya ka ni ka parish na badei ka jing shirhem bat ka jinget jongki baka parish kala nangkiu ha ka jinget ha ka por no ophaisni lapen bot saya ka cultural program ba pher Bena kaya usnem Jubilee platinum Jubilee jong ka Parish ke jongi la Plie ha kani ka khalipman